U la ong ruh ha ki, phim tip ïa kane ka pharshi, kumno te phin tip ïa ki pharshi baroh? Uta uba bet, u bet ïa ka ktien. Kine ki long kita kiba harud lynti, ha kaba la bet ïa ka ktien. Hynrei haba ki la ïohsngew kumne kumne ruh, u Soitan u wan bad u rong noh ïa kata ka ktien ba la bet ha ki dohnud jong ki. Kumjuh ruh, kine ki long kita kiba la bet halor ki jaka maw, haba ki la ïohsngew ïa kata ka ktien kumne kumne ruh, ki pdiang ïa ka da kaba kmen, hynrei ba kim don thied ha lade, ki long tang shibit. Hadien te haba ka jia ka jingba jynjar na kaba lehbeiñ na ka bynta kata ka ktien kumne kumne ruh, ki la thut. Kine ruh ki long kita kiba la bet hapdeng ki dieng shiah, kiba ju sngew ïa ka ktien. Kite ki jingkhuslai kane ka pyrthei bad ka jingshukor ka spah bad ka jingïakwah eh shaphang kiwei kiwei de, haba ki la ïaleit hapoh, ki ïa kjap ïa kata ka ktien, te kam sei soh shuh. Te kine ki long kita kiba la bet ha ka khyndew kaba bha, kiba ïohsngew ïa kata ka ktien bad kiba pdiang ïa ka bad kiba sei soh, uba 30 shah, uba 60 shah bad uba 100 shah. You know, Jesus, in this long discourse, he is exegesing the entire context here. Hangne u Jisu u batai ïa shaphang ka jong kane ka pharshi. And he's giving a profound interpretation of that very parable. Bad u batai ruh shaphang jong kata ka pharshi. And I can recall, I think it is the only place where Jesus spoke a parable and Jesus is interpreting the parable. Bad katkum ka jingsngew jong nga, u Jisu u dei tang ha kane ka jaka u ai ïa ka pharshi bad kumjuh ruh u batai ïa ka pharshi. We are going to apply the application part of Christ's interpretation of this parable. Ngin leit ban pyndonkam ïa kata ka jingbatai ka jong u Jisu ïa kane ka pharshi. See, here the parable speaks about a sower. Kane ka pharshi ka batai shaphang u nongbet. Sower going and sowing the seed with an intention. Ba u nongbet u leit ïa ka ban bet keiñ ïa uta u symbai. That he may have harvest. Ba un ïoh ïa kata ka jingngod na uta ka jingbet. God has a plan for your life. Ba U Blei u don ka jingthmu na ka bynta ka jingim jong phi. And the plan of God is to prosper you. Ba ka jingthmu ka jong U Blei ka dei ba phi phin manbha. The plan of God is to make you influential and a blessing. Ban pynlong ïa phi ki daw jong ka jingkyrkhu keiñ. The plan of God is everybody seated here, they may have eternal life in Christ. Ba ka jingthmu ka jong U Blei ka dei ba baroh phi ba ïashong ha kane ka jaka, ba phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. But also remember, Bad kynmaw ruh, there is a rival. Don ruh u nongïaleh pyrshah. There is an enemy. Don ruh u nongshun. This day he also has a plan for you. Bad ma u ruh u don la ka jong ka jingthmu ha kine ki sngi na ka bynta jong phi. His plan is to steal from you. Ka jingthmu ka jong u ka dei ba un tuh na phi. Is to kill you. Ban pynïap ïa phi. Is to destroy you. Ban pynjot ïa phi. We all are in a journey. Baroh ngi don ha kata ka jingïaid lynti. Whether you believe it or not. Ba phi ngeit ne phim ngeit. There are two forces pursuing us. Don ar tylli ki bor kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. The choice is in our hand. Bad ka jingjied ka dei ha ngi. Whom will we choose tonight? Ïano ba ngi ngin jied na kine ki bor? Whom will we cooperate with? Bad no ngin ïatyllun lang, ba ngin ïaid lang? Verse 19 says, Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren ha ka dkhot kaba 19. Jesus is saying, U Jisu u ong, these all situations, ba kine baroh ki jingjia, choke the word. Ba ka kjap noh ïa ka ktien. That it become unfruitful. Ba kan long ka bym sei soh shuh. So there is a rival. Don ka jingïaleh. That's the reason many families are broken. Dei namar kata bun ki longïing ki pra noh. That's the reason many lives are messed up. Dei namar kata bun ki jingim ka shu kut noh kumto. But praise God. Hynrei ïaroh ïa U Blei. We have hope in Christ Jesus. Namar ngi don ka jingkyrmen ha U Khrist Jisu. Jesus wanted that we may understand the schemes of the enemy. Ba U Jisu u kwah ba ngin sngewthuh ïa ka scheme jong u bymman. You shall know the truth, and the truth will make you free. Ba phin tip ïa ka jingshisha, ba ka jingshisha kan pyllaitluid ïa phi. Tonight is a night of freedom. Hallelujah. Kane ka miet jong ka jingpynim keiñ bad ka jingpyllaitluid. Believe it, oh dear people of God. To ngeit ko ki briew ki jong U Trai. And I have titled my message this evening, Bad ka jingkren ka jong nga ha kane ka miet nga ong, Have a fruitful destiny. Ki phin don ka lawei kaba sei soh. You know, God has a plan for everybody seated here. U Blei u don ka jingthmu na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka. God has set a destiny for everybody seated here. U Blei u la buh ïa ka lawei kaba bha na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba don hangne. And in order to help you reach your destiny, Ban ïarap ïa phi ba phin poi sha kata ka lawei ka jong phi. God's love is pursuing you. Bad ka jingïeit ka jong U Trai ka ïalam ïa phi hangta. But also the fact is this. Bad kane ruh ka dei ka jingshisha. In order to stop you entering into your destiny, Bad ban pynsangeh ba phin poi sha kata ka lawei ka jong phi. There is an enemy who is chasing after you. U don uta u nongshun uba ïai beh ïa phi. He's trying to stop your destiny. Uta u kwah ban pynkylla ïa ka lawei jong phi, ban pynsangeh ïa phi phin poi sha kata ka bynta. He's trying to stop you reach your destiny that God has made for you. Uta u kwah ban pynsangeh ïa phi ba phin poi kata ka lawei kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi. That's why Peter said, Dei namar kata u Petros u ong, ong. Satan is like a roaring lion. Ba u Soitan u long kum uta u sing uba kyrhuh. Looking for an opportunity to devour. Ba u khmih ïa uno uno ba un ïoh ban nguid tylli. That's why Jesus said when he came to Peter. Dei kata u Jisu u ong ïa u Petros. He said, "Simon, Simon." U ong, Simon, Simon. You know, Satan wants to have you. U Soitan u la pan ïa me na nga. Satan wants to shift you like a wheat. Bad u Soitan u kwah ban shim noh ïa me kum uta u khaw. But I have prayed for you, Simon. Hynrei nga, nga la duwai na bynta jong me ko Simon. Simon, I have prayed for you. Simon, nga la duwai na bynta jong me. That your faith may not fail. Ba ka jingngeit ka jong me kan ym long ba artatien. And when you are converted means when you are restored back to your faith. Haba me la wan biang sha ka jingngeit. Strengthen your brother. Pynkhlaiñ ruh ïa ki para jong me. What Jesus is saying to Simon. Kaei ba u Jisu u ong ïa u Simon. He is giving warning to Simon. U maham ïa u Simon. Simon, I have a glorious plan for your life. Simon, nga don ka plan kaba khraw na bynta ka jingim jong me. Through your life, nations would be blessed. Lyngba ka jingim jong me bun ki ri ki long kiba la kyrkhu. I have a glorious destiny for you. Nga don ka lawei kaba bha na bynta jong me. But the warning is this, Simon. Hynrei nga maham ïa me kane kawei, Simon. There is a power of darkness that is chasing you. Ka don ka bor jong ka jingdum ba ka ïai beh ïa me. But remember, Simon, kynmaw ko Simon. I am also with you. Nga ruh nga don ryngkat bad me. My love is pursuing you. Ka jingngeit ka jong nga ruh ka ïai bud ïa me. I have prayed for you. Nga la duwai na bynta jong me. You know, this is what I like the most when Jesus said. Kane kaei ba nga sngewtynnat ba u Jisu u ong. He said, "I have prayed for you." U ong, nga la duwai na bynta jong me. When you are converted, when you are restored back to faith, haba me wan biang sha ka jingngeit, Jesus is demanding from Simon. U Jisu u hukum bad u kwah na u Simon. Simon, I am powerful. U ong, Simon, nga long uba khlaiñ bor. My prayer is powerful. Ka jingduwai jong nga ka long ba khlaiñ bor. The only thing I want from you Hynrei nga kwah tang kane kawei na me. is your cooperation. Nga kwah ba ngi ïa ba me sngewthuh lang. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is all powerful here. U Jisu u long uba khlaiñ bor. The only thing God wants from you Tang kane kawei kaba U Blei kwah na phi. is your cooperation with God. Kata ka dei ka jingïasnohkti lem jong phi bad U Blei. Hallelujah. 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 We all are in a journey Ngi baroh ngi don ha kata ka jingïaid lynti. towards our destiny. Na ka bynta kata ka lawei ka jong ngi. But that journey only begins with salvation. Hynrei kata ka lynti ka sdang tang na kawei ka bynta kata dei na ka jingpynïaid jong ngi. In this parable, Ha kane ka pharshi. just imagine the farmer goes and he sows the seed. Shu pyrkhat ma phi ba une u nongbet u leit ban bet ïa uta u symbai. It's such a natural phenomenon Jesus is using here. Ka hangne kane ka batai kaba long kaba suk bha ban sngewthuh namar ngi ju pyndonkam ïa kumne. And through this natural lesson, God is teaching about supernatural principles Bad lyngba kine kiba about His kingdom. Lyngba kine kiba ki ju leh ha ki bynta ba man ka sngi u batai ïa kane pat na ka bynta ka hima ka jong U Blei. So he says over here, the sower is the one who comes to sow. Hangne u ong u nongbet u dei uta uba wan ïa ka ban bet. So who is the sower? Mano ba dei u nongbet? God is the sower. U Blei u dei u nongbet. Who is the sower? Mano ba dei u nongbet? Preacher is the sower. U nongïalap u dei u nongbet. Missionary is the sower. Ki missionary ki dei u nongbet. And tonight, Bad ha kane ka miet, the Lord has given me grace to sow the seed in your life. U Blei u ai ïa nga kane ka lad ba nga lah ban bet ha kane ka miet. Everyone who minister the word, Mano mano ba shakri ïa ka ktien, they are the sower. Ki dei ki nongbet. But now, what is the seed? Hynrei kaei pat uta u symbai? The seed is the gospel of grace. Symbai dei kata ka gospel ne kata ka khubor babha jong ka jingaiei. The seed is the gospel of grace. Ki ong ïa kane ïa ka khubor jong ka jingaiei. So what is the gospel of grace? Kaei kata ka khubor jong ka jingaiei? That when we were sinners, Mynba ngi dang long kiba pop, Jesus came U Jisu u la wan as a sacrificial lamb. Kum uta u langbrot ban long ka jingkñia. He took away the sins of the world. U la shim noh ïa ka pop ka jong ngi. He died on the cross of Calvary. U la ïap halor jong ka diengphna. He was buried. U la shah tep. On the third day, he came back to life. Ha ka sngi kaba lai u la im biang. And he's ascended to heaven. Bad u la kiew noh sha bneng. And he's sitting right hand of God. Bad u shong ha ka kti kamon ka jong u Kpa. And he's coming soon. Bad u la jan wan kloi. This is the gospel of Jesus. Kane ka dei ka khubor babha jong u Jisu. There is no other gospel. Kam don shuh kawei pat ka khubor. And whoever believes in this gospel Bad mano mano ba ngeit ha kane ka khubor shall be saved. Uta un ïoh lait im. This is the seed. Kane une u dei symbai. And now the question is, Bad ka jingkylli ka mih about the soil. Ka shaphang kata ka khyndew. What is the soil? Mano ba dei ine i khyndew? But also we see in the seed, there's no problem in the seed. Bad ngi ïohi ruh ba kam don jingduna ha une u symbai. But we also see some seed were more, you know, productive and some seed was less productive. Ba ki don ki symbai kiba la ïoh ïa ka jingïada, ba ki don ki symbai ba kam ïoh jingïada. Same gospel. Ka dei kajuh ka gospel. But in some cases it was more productive and in other cases it was less productive. Ki don, ki dei kajuh hi, ki don ha ki jaka kiba long seisoh, ba ki don ki jaka bym da seisoh bha. You know why? Balei? It all depends upon this. this point where we will study about the soil. Namar ïa kane ka bynta ngi lah ban sngewthuh haba ngi pule shaphang ka khyndew. You know, soil speaks about four types of people here. Hangne ka khyndew ka kren shaphang saw jait ki briew. It speaks about the heart of mankind. Ka kren shaphang ka dohnud ka jong ki briew. It speaks about the mind of mankind. Ba ka hangne ka kren ruh ka jingpyrkhat jong ki bynriew. Same atmosphere. Kajuh hi ka jingïalap. Same word. Kajuh ka ktien. But you see different results in every life. Hynrei phi ïohi pat ka result kaba ïapher. So everything depends upon the soil. Kaba mut kaei kaei baroh ka dei hapoh jong kane ka khyndew. So Jesus was describing about a soil. Bad U Jisu hangne u batai shaphang ka khyndew. He was also describing not only about soil, also about four types of people. Hangne ym dei tang u batai shaphang khyndew, hynrei u batai ruh shaphang ki saw jait ki briew. And about the destiny of those four soils. Bad u batai ruh shaphang ka lawei jong kita ki saw jait ki briew. Everyone knows about this parable. Everyone. Baroh ngi tip ïa kane. You know, it's very simple parable. Ba kane ka dei kaba suk bha kane ka pharshi. But it is very important to understand its application. Hynrei ngi donkam ruh ban sngewthuh ïa kata ka jingdonkam jong kane ka pharshi. So Jesus said the first seed was fallen on the roadside, on the way. Bad u ba nyngkong u ong ba uta u symbai ba nyngkong u hap ha rud lynti. You know, and people stepped over it. Bad ki briew ki ïuh noh ïa kata. There is a seed Don symbai. fallen on a roadside. La hap hajan rud lynti. And it was not sown inside the soil. Hynrei kam shym la tih ban bet ïa kata. It was right over the surface. Hynrei la bet ïa ka halor jong kata ka khyndew. And then what happened? Hynrei ka jia aïu? Bible says, Bible ka ong, the birds of the air came Ba kita ki sim jong ka suiñ ki wan. and they stole away that seed. Ba ki shim noh ïa uta u symbai. Result, no fruit. Ka jingmih nangta ka long bym don soh. Then he spoke, the seed was fallen on a rocky place. Ba ka bynta kaba ar la hap ha ki jaka maw. There was a rock. Don maw. And on the rock there was a thin layer of soil. Bad halor jong uta u maw don tang khyndiat eh kata ka jingrben jong uta u khyndew. The seed was falling. Ba symbai la bet nangta. But it could not be rooted. Hynrei um lah ban shu thied. And when the sun shined, Bad haba ka sngi ka mih, it withered. Ba ka tyrkhong noh. And the third soil, Ba ka khyndew kaba lai. it was fertile soil. Oh, ka dei ka khyndew kaba seisoh. The seed was fallen. Ka u symbai u la bet. But there was problem in that soil. Hynrei don ka jingduna ha kata ka khyndew. There was weed in that soil. Namar ha kata ka khyndew la don lypa kita kiwei pat ki. There was thorn in that soil. Ki don kita ki shiah ha kata ka khyndew. And Bible says, Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, when it springs up, haba la mih uta u symbai, the thorns choked it. Kita ki shiah ki kjap noh. And the plant could not grow. Bad uta u symbai um lah ban seisoh. Then Jesus spoke about another soil. Bad U Jisu u batai shaphang sa kawei pat ka khyndew. Good soil. Ka khyndew kaba bha. And he sowed the seed. Ba la bet hangta ïa une u symbai. The seed springs up. Bad u symbai u seisoh. It grows. Bad u heh. It was nurtured. Ba la peit ïa u. And it growed. Bad u la heh. It flourished. Bad u la sdang ban ïaid. And Bible says, Ba ka Bible ka ong, that plant bore 30, 60, and 100 folds. Ba la seisoh 30, 60, bad 100 shah. It speaks about a fruitful life. Ka kren shaphang ka jingim jong kaba seisoh. See, every farmer is satisfied if we have 10 folds. Baroh ki nongrep ki la kmen lada phi don tang 10 shah. But your Bible says, Ka Bible ka ong, you are called to bear 30, 60, and 100 folds. Ka Bible ka ong ba phi la dei ïa phi ba phin seisoh 30, 60, bad 100 shah. This shows God's plan for your life is in abundance. Ka dei ka pyni ba ka jingthmu ka jong U Blei ka dei kaba kyrhai ka jingim. Hallelujah. Hallelujah. The plan of God for your life is in abundance. Ba ka jingthmu ka jong U Blei ka dei ba phin im ïa ka jingim kaba kyrhai. So Jesus described it. Ba U Jisu u ong. And now Jesus is explaining it. Ba U Jisu u batai ruh. Jesus is saying, Ba U Jisu u ong, the first three kind of soil ba kita ki khyndew kiba lai ha kaba nyngkong could not produce fruit much. Kim lah ban seisoh shibun. Could not produce fruit much. Kim lah ban seisoh shibun. By this, Jesus is teaching us. Lyngba kane U Jisu u hikai ïa ngi. There are obstacles. Ba ka don ka jingeh. That will block our blessings. Kaban pynsangeh noh ïa kita ki jingkyrkhu jong U Blei. And tonight, for some time, you are going to look about those obstacles. Ba khyndiat por ngin sa ïaleh peit ïa kita ki jingpynthut ha kita kiba wan ïaleh ha ki jingim jong ngi. And it is our responsibility. Ba kane ka jingkitkhlieh ka jong ngi. That we will take away all those obstacles. Ba ngin shim noh ïa kita baroh kiba wan ban pynthut noh ïa kita. And we will return back to our God. Ba ngin phai biang sha U Blei jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. The very first enemy. Ba u nongshun uba nyngkong eh. In verse 15. Ha ka dkhot kaba 15. And the very first enemy is Satan. Ba nyngkong duh u nongshun dei u Soitan. Jesus was saying, U Jisu u ong, when the seed fall on the roadside, ba uta u symbai uba hap hajan ki rud lynti, the bird of the air came, ba kata sim jong ka suiñ ki wan, and they took it away. Ba ki shim noh, ba ki rah noh. So what happened? Kaei ba jia? No result. Ym don ka jingseisoh. Because the seed was stolen. Namar ito symbai hi la shah tuh noh. Now, do you remember? Bad phi tip? What is that seed? Dei uei uta u symbai? It's the word of God. Dei ka ktien jong U Blei. It's the gospel of Christ. Ka dei ka khubor ka jong U Jisu Khrist. Hallelujah. Hallelujah. So what happens? Bad kaei kaba jia? Just imagine in the natural realm. Shu mutdur ma phi ha kane kaei kaba jingjia kaba Maybe this might be happening right now also. Haba ka long kaba jia kane mynta ruh. When the word is sown, Haba ka ktien la bet. the external circumstances. Ba kumno kine ki jingïaleh kiba na shabar. Some of you might be thinking there is no bird over the air. Phi lah ban ong hangne ym don sim hangne. I will tell you what Bible says. Ngan ong ba kaei ka Bible ka ong. So don't get scared. Wat long ba sheptieng. But what Bible says, the bird of the air came and they stole away the seed. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba ki sim ki wan bad ki shim noh ito symbai. But this is what happens. Ba kane kane kaba jia. When Jesus said the bird has stolen away the seed, Ka Bible ka ong haba u sim u wan ban shim noh ito symbai. Jesus is interpreting. Ba U Jisu u batai ïa kata. As soon as the word is preached, Ba ha ka khyllipmat ïa ka ktien la ïalap. Satan comes and steals away. Ba u Soitan u wan bad u tuh noh. So I am not allegorizing it. Nga hangne ngam batai. Jesus is spiritualizing it. U Jisu u batai hangne. So Jesus is interpreting it. U Jisu u batai hangne. See, many a times, Ba bun sien, all through the Bible, baroh hapoh ka Bible, in Old Testament, ha ka Testament Barim, 52 times, 52 sien, the birds of the air is referred to demonic power. Ba la ong ba shaphang kita ki sim jong ka suiñ la batai ïa kita kum kita ki bor jong ka jingdum. The word of the air and the wild beast is referred as spiritual forces of darkness. Bad kumjuh ruh shaphang ki mrad khlaw la batai kum kita ki atiar jong kita ki bor jong ka jingdum. And you know what happens? The devil comes to steal, kill and destroy. Phi la kynmaw ruh ba u nongshun u wan ban tuh, ban pynïap, ban pynjot noh. Even this forces comes to steal away the word of God. Bad kane ka bor ruh ka wan ban tuh noh ïa ka ktien ka jong U Blei. This all wild beast and the bird is a picture of Satan. Hangne kine ki sim bad kita ki mrad khlaw ka batai shaphang ka dur ka jong Soitan. See, Bible says in Mark chapter 1, verses 12 and 13. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren na ka Gospel jong Markos lynnong ba nyngkong dkhot 12. When the Spirit took Jesus in the wilderness, Haba u Mynsiem u la ïalam noh ïa U Jisu sha ri khlaw. You know, for 40 days. Na ka bynta 40 sngi. So Jesus was tempted by the tempter. Ba U Jisu u la ïoh ïa ka jingpynshoi da u Soitan. And Bible says he was with wild animals. Ba ka Bible ka batai ba u la don ryngkat bad ki mrad khlaw. And angels attended Jesus. Bad ki angel ki la ïa shakri ïa u. See what is happening? Phi hangne kaei kaba jia? You know, the angels are with Jesus. Ba ki angel ki don bad U Jisu. They are attending Jesus. Ki don lang ban shakri ïa U Jisu. But also there are wild beasts. Hynrei ki don ruh ki mrad khlaw. It speaks about the power of darkness. Kane ka kren shaphang ka bor jong ka jingdum. They're trying to discourage Jesus. Ba ki wan ban pynduh jingkyrmen ïa U Jisu. They're trying to tempt Jesus. Ki wan ban pynshoi ïa U Jisu. Likewise, Kumjuh ruh. as I said, the love of God is pursuing you. Ba kumba nga ong phi ka jingïeit ka jong U Trai ka ïai bud dien ïa phi. When you are a child of God, Haba phi dei khun jong U Blei. the angels are around you. Ba ki angel ki don sawdong jong phi. The forces of heaven is available for you. Ka bor jong ka bneng ka don bad phi. Hallelujah. Hallelujah. But at the same time, Hynrei ha kajuh hi ka por. the Satan who is like a roaring lion U Soitan uta uba kyrhuh kum u sing. is looking for an opportunity U wad ïa kata ka kabu. to steal the word of God. Ban ïoh ïa kata ka kabu ban tuh noh ïa ka ktien ka jong U Blei. That is the most powerful thing. Kane ka dei kaei kaei ka bor kaba trei phylla. If the word of God is stolen, Lada shisien hi ka ktien jong U Blei la shah tuh. everything, your life will be messed, my dear people of God. Ba ka jingim jong phi baroh kan kulmar lang. I thank God for Potternet Ministry. Nga ainguh ïa U Blei namar ka Potternet Ministry. For this is a gospel ministry. Namar kane ka dei ka ban ïalap ïa ka khubor. They only have one vision. Ki don tang kawei ka jingïapaw. To preach the word of God. Ka dei ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. At all cost. Ha kano kano ka dor. Through songs. Ha kano kano ba lyngba ki jingwai. Through movies. Lyngba ki film. Through the ministry of word. Lyngba ka jingshakri jong ka ktien. Word of God is so powerful. Ka ktien jong U Blei ka long ba don bor. And Jesus is warning. Bad U Jisu u maham. You know, to whom this happens? Ïa no kane ka jia? To the first group of people. Kane ka dei ka jia ïa kita ki kynhun kiba nyngkong ki briew. To the seekers, as I said. Kita kiba wan ban wad. The moment you hear the word, Man ka, ha ka khyllipmat phi ïohsngew ka ktien jong U Blei. Satan is quick. He said, immediately the bird comes. Ka ktien ka jong U Blei ha katai ka por. You see the quickness of Satan? Phi i ka jingla kloi ka jong Soitan. Sometimes we, the people of God, we are so lazy. Teng teng ngi ki briew ki jong U Blei ngi long kham suki. But you see, Satan, he quickly came and he stole away the word. Hynrei Soitan phi i wut wut hangto u wan ban shim noh ïa ka ktien. This is what the Bible is saying. Kane ka Bible ka ong. He quickly stole away. Ba ha katai ka khyllipmat wan ban tuh noh. We have to take authority. Dei namar kata ngi hap ban shim ïa kata ka atiar ka. Whenever you share the word, Haei ba ngi ïasam ïa ka ktien jong U Blei. to your children, Ha ki khun. to your friends, Ha ki paralok. to anyone, Ïano ïano ruh. or whenever you hear the word of God, Ïano ïano phi ïohsngew ka ktien jong U Blei. remember, take time to pray. Kane dei ka por jong ka jingduwai ruh. They are trying to conceal it. Ba kane dei ka por ba phi pynsuk. Because Satan is after to steal the word of God from your life. Namar u Soitan u wan ban ïaleh ban tuh noh ïa kata ka ktien. What are we supposed to do? Kaei ba ngi dei ban leh? We are supposed to pray. Ka ïa ngi ngi dei ban duwai. Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong, God has placed his word above his name. Ba U Blei u la buh halor ïa ka ktien ka jong u. Hallelujah. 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 The word of God will bring life to you. Ka ktien ka jong U Blei kan wanrah jingim ïa phi. The second enemy, Bad nongshun uba ar, you know, is the false profession of faith. Ba kata ka dei ba shu shah ïalam bakla ba phi don ha ka jingngeit. This is for the second group of people. Kine ki dei ïa kita ki kynhun kiba ar. Maybe you just started coming to the Lord church. Ba lah ba phi dang shu wan ha ki jingseng. You recently accepted Jesus to be the Lord and Savior of your life. Dang ha kine ki khyndiat sngi hi phi dang shu pdiang ïa U Jisu Khrist. You are new in faith. Phi dang long thymmai bha ha ka jingngeit. And to those Jesus is saying, Bad ïa kito U Jisu u ong, it's like a seed fallen Ba u ong ba uta u symbai u hap on a rocky ground ha ki jaka maw, where it is not rooted. Hei bym sngewthied. And he says, Bad u ong, when persecution comes, haba ka jingeh ka wan, when trial comes, haba ka jingïaleh ka wan, when problem comes, haba ki jingjynjar ki wan, they are unstable. Ba ki long kiba briew kiba khih phalor. They cannot stand those. Kim lah ban ïeng ïa kita. And they run away from faith. Bad ki phet noh na ka jingngeit. This is what's happening. Bad kane kaei kaba jia. You know, this is what's happening everywhere. Phi i kane haei haei baroh ka jia. The false profession of faith. Ba haei ba ka don ka jingpynbakla kata ka jingngeit. I'm so saddened Ba nga sngewphylla to see as I travel around. Haba i pasoi shang ha baroh jaka. You know, pseudo gospel is being preached, false gospel is being preached everywhere. Haei ba la ïalap ïa kane ka pseudo gospel ne ka gospel kaba bym dei kein. But what is the pure gospel? Kane kaei ka gospel kaba shisha? John said, Ïoannis u ong, behold the Lamb of God, ba khmih u khun langbrot jong U Blei, who takes away the sins of the world. Uba bah noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Hallelujah. Hallelujah. Jesus came U Jisu u wan to forgive our sins. ban map ïa ka pop jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. The forgiveness of sin is the greatest of all miracles. Ban map noh ïa ka pop kata ka dei ka kam ba kaba khraw duh. This was the purpose Jesus came. Kane ka dei ka jingthmu ba U Jisu u wan. Jesus said, Jisu u ong, I have come to destroy the work of Satan. Nga wan ïa ban pynpra noh ïa ka jingtrei jong u bymman. Jesus said, U Jisu u ong, I have come to seek and save the lost. Nga wan ban wad ban pynim ïa kiba la jah noh. Jesus said, U Jisu u ong, I have come to fulfill the will of God. Nga wan ban pyndep noh ïa ka mon ka jong U Kpa. What is the will of God? Kaei ka mon ka jong U Kpa? Cross was the will of God. Ka diengphna ka dei ka mon ka jong U Kpa. The death of Jesus was the will of God. Ka jingïap ka jong U Jisu ka dei ka mon ka jong U Kpa. The forgiveness of sin was the will of God. Ban map noh ïa ka pop ka dei ka mon ka jong U Kpa. This is the gospel we have to preach. Kane ka dei ka gospel ngi hap ban ïa. If you have newly come to the Lord and have newly started coming to the church, Ba phi dang dei te ba ngeit ba thymmai, ba dang thymmai phi dang wan sha ki jingseng. Be planted in the house of God. Long phi kiba sngewthied ha ka ïing ka jong U Trai. You know, have a commitment with the Lord. Long ba phi la aiti lut ïa lade ha U Trai. Move in the things of God. Ïaid ha bad kaei kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. But how can we overcome all those things? Kumno ngi lah ban jop pat ïa kine kiei kiei? The first of all, Kaba nyngkong eh, understand the cost of following Jesus. Kynmaw shaphang kaei ba U Jisu u la leh na ka bynta jong phi. Jesus never said, "Follow me." Kynmaw U Jisu um shym la ong ïa phi, What did Jesus say? Ba U Jisu u ong ïa u, Take your cross. U ong bah ïa ka diengphna. Hallelujah. Hallelujah. Rejection could be a cross. Ka jingshah kyntait ka lah ban dei ka diengphna. You know, opposition could be a cross. Kita kiba ïaleh pyrshah ïa phi ka lah ban dei ka diengphna. It won't be easy. Kan ym dei kaba suk. It won't be easy at all. Kan ym dei kaba suk. He said, "Take your cross." U ong to bah ïa ka diengphna. And follow me. Bud ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Know the cost of following Jesus. Tip ïa ka dor jong ka diengphna. The second thing, Kaba ar. not just the message, Ym tang ïa ka ktien. but the person. Hynrei phin sngewthuh Jesus. ïa U Trai Jisu. Hallelujah. Hallelujah. So many philosophies. Bun bah ki jingbatai. You know, all road leads to Rome. Ba baroh ki ïalam ïa ngi sha Rom. All is one. Baroh ngi long kawei. No, no, no. Em. No traditions of the church will save you. Kam don kano kano ka rukom riti dustur jong pynïaid balang ka lah ban pynim ïa phi. No culture of the church will save you. Kano kano ka rukom jong ka balang kam lah ban pynim ïa phi. But only Jesus Christ will save you. Hynrei dei tang U Jisu ban pynim ïa phi. He is the only way to the Father. U dei tang ba u keiñ ka lynti sha U Kpa. Come to Jesus. Wan sha U Jisu. Hallelujah. Hallelujah. This is what Jesus was telling them. Kane ka dei ba U Jisu u ong. And also the right understanding about Jesus. Bad kaba lai ka dei ba ngin sngewthuh da kaba shisha shaphang jong U Jisu. In other words, discernment. Kaba kata ha kawei pat ka bynta ka dei lyngba ba phi shemphang. God will help you to discern. U Blei un ai bor ïa phi ba phi lah ban shemphang. We are in the last days. Ngi don ha ki sngi kiba khatduh. Third enemy U nongshun uba lai is the worldly focus. Ba kita ki dei ka jingkhmih Sha kiei kiei jong ka pyrthei. So Jesus said about another seed Ba u Jisu u batai shaphang uwei pat u symbai. that was fallen among the thorns. Hei ba la bet ïa kata hapdeng ki shiah. And the thorns choked it. Ba kita ki shiah ki kjap noh. And Jesus said, "What is this thorns?" Ba u Jisu u ong kiei kine ki shiah. You know, they heard the word of God. They are the mature Christians. By the way, they are the mature Christians. Kine ki Khristan kiba la san. So mature Christians, these are the things that will really deviate us. Kynmaw ïa kiba la san ïa phi don ha kane ka jaka, kine kiba lah ban ïaleh ïa phi. You know, they hear the word of God. Ki ïohsngew ka ktien jong U Blei. They accept the word of God. Ki pdiang ïa ka ktien jong U Blei. But what happens Hynrei kaei kaba jia? when the worries of life comes? Haba ka wan ka jingkhuslai jong ka jingim. When the deceitfulness of wealth comes. Ka wan ka jingshukor jong ka spah. Or the desires for the other things of the world. Bad ne ka jingikwah shaphang kiwei kiwei de. That will drift you away from your faith. Kane ka lah ban ïalam bakla noh ïa phi na ka jingngeit jong phi. The worries of the world. Ka jingkhuslai namar ka pyrthei. I know this evening many of you are sitting with worries in life. Ba bun bha na phi phi shong ha kane ka jaka lyngba kiba bun ki jingïaleh ha ki jingim. And Bible says these are the thorns. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kine ki lah ban dei kita ki shiah. This will choke you. Kine ki lah ban kjap ïa phi. This will not allow you to grow. Kine ki lah ban kjap ïa phi ba kin ym ai ïa phi ba phin san. There are many mature believers seated here. Don ba bun hangne ki dei kita ki Khristan kiba la san. You are feeling the pressures of life. Phi sngewthuh shaphang ka jingim. You feel as though there are thorns everywhere in your life. Phi sngewthuh ha la ka jong ka jingim ba ka don kita ki shiah suda hano hano phi phai. And Bible says in Ezekiel chapter 2 verses 3 and 6. Ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha ka kitab Ezekiel ruh ïa kane. In the calling of Ezekiel, God said to Ezekiel, Ba u ong haba Ezekiel lynnong kaba 2 dkhot ba 3 haduh 6 ba shaphang ka jingkhot jong Ezekiel. Go to the children of God and prophesy and tell my word. Khie leit sha ki khun jong nga ba khie leit ïa phla ïa ka ktien ka jong nga. But don't expect much. Hynrei wat nym khmih lynti bun. Because they will rebel. Namar ki kin ïaleh pyrshah. The only purpose that I am sending you, Ka jingthmu ba nga phah ïa me. that they will know you are a man of God. Ba kin tip ba me dei u briew jong U Blei. That God has sent a prophet among you. Ba U Blei u la phah ïa u nongïathuhlypa hapdeng jong ki. And then God said, Ba U Blei u ong. They are like thorns and scorpions. Ba ki ong ki long kumta ki niang larthang bad ki shiah. They will prick you. Ki kin ïaleh pyrshah ïa me. You know this, even the people of God, the men of God. Phi tip ki briew ki jong U Blei. We all go through this experience. Ngi ïaid lyngba jong kine. Even Paul, Wat u Paul. a mature apostle of Christ, U apostol uba la san jong Khrist. He says, "I have a thorn in my flesh. U ong nga don shiah ha ka jingim ka jong nga. I have problems in my life." Nga don ki jingïaleh ha ki jingim jong nga. Thorn represents problems. Ka jingmut jong shiah ka mut ki jingeh. There are many people seated here. Nga tip ba bun ba shong hangne. The enemies are oppressing you. Ba u nongshun u leh pyrshah ïa phi. There are many who are on a verge of giving up. Don napdeng jong phi phi kwah ban ong ban lehnoh ïa ka jingngeit. But I have come to give you a wake-up call. Hynrei ha kane ka sngi nga wan ban kyrsiew thiah noh ïa phi. This will happen. Kane kan jia. Jesus told through this parable. Jisu u ong lyngba kane ka pharshi. The worries of life. Ba ka jingkhuslai jong ka jingim. What are you worrying about? Kaei kaba phi khuslai? What is your concern? Ngam tip ïa kaei ba phi khuslai. But here the word of God is saying, Hynrei hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong. This is dangerous. Kane ka long kaba ma. We have to overcome it. Ngi hap ban jop ïa kane. We have to overcome through this. Ngi hap ban jop ïa kine. We need to have patience. Ngi hap ban ïaishah. We need to have faith. Ngi hap ban don jingngeit. We need to endure. Ngi hap ban sngewthuh ban ïaid skhem. These things would come. Kine kiei kiei kin wan. That's why Jesus said, Dei kata u Jisu u ong. Cast all your cares upon me. U ong ai noh ïa ki jingkit ki jong phi baroh sha nga. Hallelujah. Hallelujah. You know who you are? Phi tip mano phi dei? You are the sheep Phi dei ki langbrot. of his pasture. Ha ki jaka phlang ki jong u. And he is the shepherd. Ma u dei nongap langbrot. Sheep is the animal. U langbrot dei mrad. It cannot bear burden. Um lah ban kit ïa kita ki jingkit kiba khia. Have you ever seen sheep? Phi la ju ïohi ki langbrot? Have you ever seen anyone using sheep to load things? Phi la ju ïohi ki langbrot la ju buh kino kino kiba khia? No, it's an animal. Em, kine dei ki mrad. It cannot bear burden. Kim lah ban kit ïa ki kiba khia. You are the sheep of his pasture. Phi dei ki langbrot jong ki jaka phlang jong u. He says, Ba ka ktien ka ong. Whenever your heart is burdened, Lada phi don ïa ka jingkhuslai. cast all your care unto me. Lada phi don ka jingkit ba khia, ai noh sha nga. He is a good shepherd. U dei nongap langbrot babha. He has a reputation U don ïa kane ka kyrdan. to carry all our burdens. Ban bah noh ïa kita kiei kiei ki jingkit ki jong ngi. He carried the great weight of all our sins and died on the cross of Calvary. U kit noh ïa kata ka pop ki jong ngi bad u ïap halor jong ka diengphna. He has a reputation to take all your burdens. U don ïa kane ka jingkit khlieh ban kit noh ïa ka jingkit jong ngi baroh. You name it, Ïaineh bad u. and God will fix it. Bad U Blei un pynbeit. That's why he gave a call. Dei na kata u ai kane ka jingkhot. All who are weak and heavy laden, U ong ta kiba tlot bad ba don ba khia ka jingkit. Come to me and I will give you rest. Wan ha nga ngan ai ïa phi ka jingsuk. And he's calling you tonight. Bad ha kane ka miet u khot ïa phi. He's calling your name tonight. U khot ïa phi ha kane ka miet. Come to Jesus. Jesus. Ong wan sha u Jisu. With all your weakness. Lyngba kita ki jingtlot ki jong phi baroh. With all your burdens. Lyngba kita ki jingkit ki jong phi baroh. With all your cares. Lyngba kita ki jingkhuslai jong phi baroh. And he will give you rest. Dei ma u pat un ai ïa phi ka jingsuk. Tonight, the yoke shall be broken. Bad ha kane ka miet ïa kita ki kut kiba skhem yn pynphra kein. Hallelujah. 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 The second thing, Bad ka bynta kaba ar. that chokes us, Kata kaba kjap noh ïa ngi. is the deceitfulness of wealth. Kata ka dei ka jingshukor jong ka spah. So many believer, Bun bah ki bangeit. because of this, Namar jong kane. they fail to reach God-designed destiny. Ki duh noh ïa kata ka lawei ïa kaba U Blei u la pynkhreh. That's why Jesus also warned in his teaching. Dei kata u Jisu u maham ha ki jinghikai jong u. He said, "No man can serve two masters." Ba u ong ba ym don uno u briew ba lah ban shakri ar kynrad. He will be loyal to one and he will disown the other. U lah ban ïaineh ban long bha ïa uwei u kynrad, ïa uwei pat u lah ban ïaleh pyrshah. And then Jesus says, "You cannot serve God and man." Bad u ong mem, mem lah ban shakri ïa U Blei bad ïa i briew. Even Jesus did not leave in suspense. Bad u Jisu ruh u khlem buh ïa kano kano kaba buhrieh. He completed the statement. Bad u pynkut ïa kane. He said, "You cannot serve God and you cannot serve money." U ong ba men ym lah ban shakri ïa U Blei bad kumjuh ruh ïa ka pisa. See, money is not evil. Hooid, ka pisa kam dei kaba sniew. Money is a part of God's blessing. Ka spah ka dei kata ka bynta jong ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Wealth is a part of God's blessing. Ka spah ka dei ka jingkyrkhu ka bynta jong U Blei. God will meet all our needs. U Blei u tip lut ïa ka jingdonkam jong ngi. We are not against it. Ngim long pyrshah ïa kata. But Bible says, the love of money, Ong ka jingïeit ïa ka pisa. the root cause of all evil. Ka dei ka daw tyllong jong ki jingsniew baroh. There are many believers. Bun bah ki bangeit. You have been deceived by the enemy. Phi la shah shukor lyngba u nongshun jong phi. That's what Jesus said. You know, deceitfulness of wealth. Dei namar kata la ong ka jingshukor jong ka spah. This is how he's deceiving. Kumne kumno ba shah shukor. We feel I'm getting prosperous. Phi sngew kumba phi ïoh jingkyrkhu. You feel I'm getting richer. Phi sngew ba phi dang sdang spah. Praise God for that. Oh, ai nguh ïa U Trai namar kata. But it is also a high time Hynrei kane dei ka por ruh to examine our life. ba phin ïit ïa lade. Where am I standing? Hei ba nga nga ïeng. Am I giving proper time to God? Hato nga ai ïa ka por kaba bha tam sha U Blei? Am I giving what is due to God? Hato nga ai kaei kaba dei ka jong U Trai? What are we supposed to do with our wealth? Kaei ngi dei ban leh ïa ka spah ka jong ngi? When the Lord blesses us, Haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, we should not be deceived. Ngim dei ban shah shukor noh pat ha kata ka spah. We have to bring a portion in the feet of the Lord. Ngi hap ban wanrah ïa ka bynta hapoh ki kjat ki jong U Trai. We have to redeem our wealth by bringing tithe to God. Ngi hap ban wanrah ïa kawei na ka shiphew lyngba ban pyllait noh da ka jingshah shukor. We have to sanctify our money, our wealth by giving a holy portion to God in tenth. Ngi hap ban pynkhuid ïa kata ka spah bad ka ïoh ka kot jong ngi lyngba ba ngi wanrah ïa kata ka bynta ha ki kjat ki jong U Trai. I will never be ashamed of preaching about tithes. Nga lano lano ngan ym sngewlehraiñ ban ïalap shaphang kawei na shiphew. Because the Lord has immensely blessed me and my family. Namar U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ïa nga bad ka longïing ka jong nga. And it was only through the principle of tithing. Bad la dei tang lyngba ka jingdei ka jingbuh ryntih jong ka ban ai kawei na ka shiphew. And this is the only one thing that God said to test him. Bad dei tang ha kane ka jaka ba U Blei u ong to tynjuh ïa nga. God said in Malachi, U Blei u ong ha ka kitab Malaki, "Test me and see." U ong to tynjuh ïa nga bad to khmih. When you tithe, Haba me wanrah ïa kawei na shiphew. He said, "Test me and see U ong to tynjuh ïa nga bad to peit how faithful I am. Ba katno ba nga long U Blei uba ïaineh. I will open the floodgates of heaven U ong ngan plie noh ïa ka bneng. and will bless you." Ba ngan kyrkhu ïa me. And the blessing that God gives, Bad kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ïa phi. Bible says, Ka Baibl ka ong, He adds no trouble to it. Hangta ym don kano kano ka jingeh. Hallelujah. Hallelujah. He adds no trouble with it. Hangta ym don kano kano ka jingeh. But if we earn money with a deceitful manner, Hynrei baroh kita ki pisa kiba ngi kamai lyngba ki lynti kaba ym dei, lot of troubles will come chasing after us. Ka wanrah ruh ki jingkhuslai, ki jingeh ba ki ïai bud dien halor dien jong ngi. Follow what the word of God says. Bud ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. I have seen so many poor people raising up in life. Nga ïohi sha bun bah ki briew kiba duk ba kumno mynta ki la ïeng. You know what I'm saying? Balei nga ong ïa kane? See, when you test God, Haba phi tynjuh ïa U Blei in tithes and offering, ha ka jingai bad kawei na ka shiphew, you will experience blessing. Phi phin shem ïa ka jingkyrkhu. Hallelujah. Hallelujah. Because in the times of trouble, Namar hapdeng jong ka jingeh, this money cannot save me. Ka pisa kan ym lah ban ïarap ïa nga. It will only God who will save me. Hynrei dei tang U Blei ban pynim ïa nga. This is my experience. Kane ka dei ka jingshem ka jong nga. When we went with my son, the doctor said there is no cure in the world about it. Haba la leit hapoh ka hospital AIIMS bad u doktor u ong ym don dawai na ka bynta u khun jong me. Pure red blood blood cell aplasia, there is no cure in the world. Namar kane ka jingpang kaba don ha ka snam ka jong u ym don kano kano ka dawai ïa ban pynkhiah ïa u. Lot of question came in my life. Bun bah ki jingkylli ki la wan ha ka jingpyrkhat jong u pastor. Worries like thorns came in over me. Bun bah kine ki shiah ki la wan ban dung ha ka jingim jong ngi. God, what will happen? Ong Trai, kaei kan jia? He's dying right there in the front of our eyes. Ngi lah ban ïohi da la ka jong ka khmat ba u khun u don ha kata ka jingthiah jong ka jingïap. What shall we do? Kaei ba ngin leh? But remember, God is our portion. Kynmaw, hynrei U Blei u dei ka bynta jong ngi. He is an ever-present help in the times of trouble. Ba u dei uba ïarap ïa ngi ha baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi. He is our hiding place. Ba u, haba ngi ïaroh ïa u. Your wealth cannot save. Kynmaw, ka pisa jong phi kam lah ban ïarap ïa phi. When you are in trouble, haba phi don hapdeng jong ka jingim, only God will save you. Dei tang U Blei ban pynim ïa phi. If you have a right standing with God. Lada phi ïeng thik bad U Blei. Hallelujah. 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 At times everything will fail. Ka don ka por ba kiei kiei baroh kin duh noh. But Jesus will never fail you. Hynrei U Jisu lano lano um duh noh. Hallelujah. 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 Come out of the deceitfulness of wealth. To mih noh na ka jingshukor jong ka spah. And the third point is the desires for other things. Bad kata ka dei ban kwah ïa kiei kiwei kiwei de. Now this is another deception. Kane ruh ka dei ka jingshukor da kiwei pat ki bynta. I term it as a spirit of covetousness. Nga ai kane ka kyntien ka ong ka mynsiem ka bym sngewhun, ba shu kwah lalot beit. We live in a culture these days. Ba ngi im ha kum kine ki rukom mynta. When we see iPhone 10 in the hand of other guy, even if we don't have money, we'll take a loan and get it. Bad haba ngi ïohi ba don ka phone i10 ha uwei pat u briew, wat la ngim don pisa ngin shim da ka loan ba ngin ïoh thied i10. Don't borrow money from people. Wat ym shim pisa na ki briew. We are called to give. Blei u khot ïa ngi ban ai. Hallelujah. Hallelujah. So many people are consumed today. Ba bun bah ki briew ki shah kjap hangne. You know, so many people are in debts today. Bun bah ki briew ki don ha ka ram. Because of this habit. Namar jong kane ka jing. Desires for other thing. Ba ki kwah shaphang kiwei kiwei de. My brother has a car. U paralok jong nga u don uta ka kali. I want to have. Nga kwah ban ïarap. That's why Moses gave a law. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei u Moses u ong. You know that do not covet your neighbor's good. Wat ym kwah ïa u para marjan jong me. He said, do not covet your neighbor's wife. Men ym kwah ïa ka tnga jong u para marjan jong me. So many people are consumed with desire and passion. Other people, man and woman both. Ba ki bun bah ki briew ki don ïa kane ka jingkwah shaphang kiwei kiwei de, shaphang u briew ne ka briew jong kiwei. Believers, I'm talking to you. Ko ki bangeit, nga kren ïa phi. These are the three wiles of the enemy that come against the mature believers. Kane ka dei ki buit thap jong u Soitan ba wan ha kita ki briew kiba la sngew ba la san ïa lade. Worries of life. Ka jingkhuslai jong ka jingim. Deceitfulness of wealth. Ka jingshukor jong ka spah. And the desires for these menial things. Bad ka jingkwah shaphang kiwei kiwei de. This will consume you. Kane ka lah ban kjap ïa phi. I know many are troubled tonight. Nga tip ba bun na phi phi don hapdeng jong ka jingïaleh. Many of you are not satisfied in your life. Bun na phi phim sngewhun ïa la ka jong ka jingim. You do not know. Phi phim tip. There is an enemy who's chasing you. Don u nongshun uba beh ïa phi. Jesus said, Jisu u ong. Satan want to shift you. Ba u Soitan u kwah ïa me na nga. But I have prayed for you. Hynrei nga la duwai. He's praying for you. Nga la duwai na ka bynta jong me. And tonight I have just come to remind you. Bad ha kane ka miet nga wan ban pynkynmaw ïa phi. This is happening in reality with everybody. Kane ka dei kaba jia ha ka jingshisha. Hallelujah. Hallelujah. But praise God. Hynrei ïaroh ïa U Trai. Jesus did not stop here. U Jisu khlem la sangeh. He mentioned about a fourth soil. Hynrei u batai pat ïa uta u khyndew ba saw. About a fourth kind of people. U batai shaphang kita ki briew kiba saw kein. People who are called as good soil. Ki briew kiba la shah khot kein ka khyndew kaba bha. Who had bountiful harvest. Hei ba ki don ka jingseisoh ba shibun eh. It is my prayer tonight. Kane ka dei ka jingduwai ka jong nga ha kane ka. That everybody may come to this state. Ba baroh ngin poi ha kane ka bynta kein. It is my prayer. Kane ka dei ka jingduwai ka jong nga. That God may bless you in every areas of your life. U Blei un kyrkhu ïa phi ha baroh ka bynta jong ka jingim. In your spiritual life. Ha ka jingim ba kynja mynsiem. In your family life. Ha ka longïing ka longsem. In your financial life. Ha ka ïoh ka kot. In your relational life. Ha ka jingïadei shikurim. In your health. Ha ka met kaba koit kaba khiah. In your business. Ha ka kam ka. In your profession. Ha kino kino ki bidon. Let the mighty hand of God may rest upon you. Ai ba ka sangti ka jong U Blei kan long halor jong phi. And you may enjoy the favor of God and man over your life. Ba phi lah ban leh kmen ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. May God walk before you. Ba U Blei un ïaid hashwa jong phi. And straighten up every crooked ways for your life. Ba un pynbeit lut ïa kita ki khoro khoram ba wan ha ka jingim jong phi. This is my prayer tonight for everybody sitting here. Kane ka dei ka jingduwai ka jong nga na ka bynta jong phi baroh kiba shong hangne. The result, the fruit of good soil. Ka nong jong kata ka khyndew kaba bha. Hallelujah. Hallelujah. When the seed was sown. Haba uta u symbai la bet. And the land bore Bad kata ka khyndew ka seisoh. 30, 60, and 100 folds. 30, 60 bad 100 shah. You are called to bear 30, 60, and 100 folds of blessings. U Blei u la khot ïa phi ba phin long kiba seisoh 30, 60 bad 100 shah. Hallelujah. Hallelujah. Who are these people? Mano ba dei kine ki briew? These people are those who are God-centered. Kine ki dei kita ki briew kiba pyndon burom beit tang ïa U Blei. We know whose eyes are fixed on God. Kiba khmih beit tang sha U Blei. This is an ongoing process. Kane ka dei ka lynti kaba shu ïa ïaid beit. Until Jesus comes. Haduh ba U Jisu un wan. This is an ongoing process. Kane ka dei ka jingïaid lynti kaba haduh ba U Jisu un wan. How can I make myself as a good ground? Kumno nga lah ban pynlong ïa lade ïa uta u khyndew babha? Three things. Lai tylli ei. Have a humble heart. Don ka dohnud kaba sngewrit. God said to Daniel. U Blei u ong ïa u Daniel. God said, "From the first day I heard your prayer." Ba U Blei u ong ïa u Daniel, ha ka sngi kaba nyngkong me duwai nga ïohsngew. And on the first day you set your mind to understand the things of God. Ha ka sngi kaba nyngkong me la buh ïa ka jingpyrkhat ban sngewthuh ïa kiei kiei ka jingmaïan. And you humbled yourself before God. Bad haba phi pynrit ïa lade. God is saying to Daniel, U Blei u ong ïa u Daniel. This is a picture of a spiritual warfare. Kane ka dei ka dur jong ka jingïaleh. God is saying, "On that very first day, my favor fall upon you." Bad u ong kata hi ka sngi ka jingaiei jong nga ka la hap halor jong me. Because you humbled your heart. Namar me pynrit ïa la ka jingpyndonkam. Have a humble heart. Don ka dohnud kaba sngewrit. Secondly, Ba ar. Have a holy heart. Don ïa ka dohnud kaba khuid. Separated heart. Dohnud ne ka jingim kaba la buh kyrpang. Intentionally you are separated for God. Ba phi la pynbuh kyrpang ïa lade namar U Blei. You know, we all sing, "I love you, Jesus." Baroh ngi rwai nga ïeit ïa me Jisu. But if we really love, we will separate ourselves. Lada shisha ngi ïeit ïa U Jisu ngin buh kyrpang ïa lade. Separated heart. Ba ngi lah ban buh kyrpang ïa lade. And the third thing, Bad kaba lai. Heavenly heart. Ba ka dohnud kaba kynja bneng. Fix your eyes upon Jesus. Ba phi khmih beit tang sha U Jisu. The soon coming King. Ba U Jisu la jan wan. The author and perfecter of your faith. Ba uta uba sdang bad u pynkut ïa ka jingngeit ka jong phi. Hallelujah. Hallelujah. You need to be humble. Ïa phi la pynlong ban You need to be holy. Ba phin long kiba khuid. You need to be heavenly. Ba phin long ruh ki briew kiba kynja bneng. Set your mind in the things of God. Ba phin khmih beit ïa kaei kaei ka jong U Blei. It doesn't matter what is happening around you tonight. Kam pher lada ka jia ïa u sawdong sawkut jong phi. If you only make decisions tonight, Lada phi shim ïa ka rai. I do not know where you are standing in your spiritual walk with God. Ngam tip haei ba phi ïeng ha kane ka jingïaid lynti ba kynja mynsiem. But if you only come to God with this attitude, Hynrei lada phi wan ha khmat jong U Blei lyngba kine ki jinglong. I cannot imagine what God is gonna transform you. Ngam tip kaei ba U Blei un leh ha ka jingim jong phi, un pynkylla ïa ka jingim jong phi. Hallelujah. Hallelujah. God was concerned about his people. Ba U Blei namar ba u don ka jingsngewsih namar ki briew ki jong u. Jesus told this parable. Dei namar kata U Jisu u ïathuh ïa kane ka pharshi. And also Jesus interpreted this parable. Bad U Jisu hi u batai ïa kane ka pharshi. So that people should not give their own interpretation. Ba ki briew kin ym ai pat ïa ka jingbatai jong lade. This shows how important this parable is. Kane ka pyni ba katno ka long kaba kongsan kane ka pharshi. This shows how eagerly the enemy is after us. Ba kane ka pyni ruh ba u nongshun katno ba u bud dien ïa ngi, u kwah ïa ngi. To stop us enter into our destiny. Ban pynsangeh ïa ngi ba ngin ym poi sha kata ka lawei kaba U Blei u la pynkhreh. But thank God. Hynrei ainguh ïa U Blei. God has a plan for your life. Ba U Blei u don ka jingthmu namar ka jingim jong phi. You are God's people. Phi dei ki briew ki jong u. If you are sick tonight, He will heal you. Lada phi pang U Trai un pynkhiah ïa phi. If you are broke tonight, Lada phi long kiba la pait. He will bless you. Un kyrkhu ïa phi. If you are wounded tonight, Lada phi la long kiba la mong. He will comfort you. Un wan bad un pyntngen ïa phi. But above all, Hynrei ba kham khraw eh. He wants to establish a covenant with you. U kwah ban ïateh jutang bad phi. He wants to wash your sins away. U kwah ban sait noh ïa ka pop jong phi. But if you are only willing to cooperate with Him, Lada phi kloi ban ïasnoh kti bad u. Are you willing? Hato phi kloi ban snoh kti? Your decision tonight Ka rai ka jong phi. will change your destiny forever and ever. Kan pynkylla ïa ka lawei ka jong phi sha ki bymjukut, sha ki bymjukut. If you say yes to Jesus, Lada phi ong hooid ïa U Jisu. you are going to be head and not the tail. Phin long kiba ha khlieh ym ki tdong kein. Hallelujah. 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 Glorious plan He has. U don ïa kata ka jingthmu kaba burom kein namar jong phi. I want you all to close your eyes for a moment. Nga kwah phi baroh phin khap rip ki khmat. And I want you to examine your life. Ba nga kwah ba phin ïit ïa la ka jong ka jingim. All of us need a fresh grace of God. Baroh na ngi ngi donkam ïa ka jingaiei kaba thymmai na U Trai bad ka jingktah kaba thymmai. Even we as pastors, we need the fresh touch of God. Wat ma ngi ki pastor ngi donkam ïa ka jingktah kaba thymmai. We need His grace every moment of our life. Ngi donkam ïa ka jingaiei ka jong u man ka bynta jong ka jingim jong ngi. We need Him like never before. Ngi donkam ïa u kumba kaba kongsan eh ha kine ki khyllipmat ma Lord, I need you like never before. Trai, nga donkam ïa me ha kane ka por. I need you more, oh Jesus. Nga donkam shuh shuh ïa me. Like never before. Oh, nga donkam shuh shuh ïa me, Trai, ha kane ka sngi. You are my portion. Me long ka bynta jong nga. You are my righteousness. Me long ma me ka jinglong hok jong nga. I invite you in my heart tonight. Nga pdiang ïa me ha ka dohnud ka jong nga. And I ask you, oh God, Ba nga duwai, A Blei, establish your throne. Ban skhem ïa kata ka khet ka jong me ha nga. Until now, Ha nga ha kane ka sngi. I was living the life the way I wanted to. Haduh shisha shuwa jong kane ka sngi, A Blei, nga im kumba nga kwah. But tonight, Haduh ha kane ka miet, I give you my full control. Nga ai sha me ïa kaei kaei baroh ka jong nga. You establish your throne. Me pynskhem ïa ka khet ka jong me.